ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakher dob yeng jongpi President Jongka Khasi Disabilities Association uba Starwin Kharjana hakasni ba ar Jongka arpo ar tarik unai leber arajar arpo ar ula yaro ya MLA Jongka Umroi constituency uba George B Lingdo ubala ra hapo kador bar mang tingka Jongka ying dor bar thawan kabadang shudap longshen ya ka ain ro lani ka bill ya kabala tip kum ka Meghalaya compulsory protection of welfare of children with special needs bill arajar arpo ar baka sarkar kan ajing itho no ya baro ki kena ki badan jing duna ki department ka ba duna ya ka 90% bat ba ka sarkar ka dai ban penrung kam ya ki kena ki ba wan ki long ying long sem ki ba dok hakajing ya keren mat kilat pathai khubor ba Starwin ulaong baka seng ka penpau ka jing sngongo yo ni MLA Jongka Umroi constituency ubala keren ya ka an ka ba pet ni ka benta ka bha ka miat jong ki breu ki badan jing duna department hakajela baro ka wei ni kuna kaliang jong MLA Jongka Umroi constituency ubak George B Lingdo ila penra ya kawi kamat hapo assembly na kamenta katuka kikot katuka riu act na kamenta ka compulsory na kamenta kumno ba kibri juduna rekomet kin yo jimentoy ha kibri ka pulia putih ha kino ki bentah te ni sukumen sibun ya ka jing yo i jengai jong MLA Umroi na ka bentah ka jing biang jong i kibri juduna rekomet apa ka jela Meghalaya tangba na kaliang jong ni kibri juduna rekomet apa ka jela ni don ban kentu kumne ha kibidei bat kile ki member ki MLA ini kinong thawan ba kano ka ak na kamenta ban yo jing mentoi kibri jiduna dokan met kala download hang ni kala dep tholot hakane ka ak na kamenta kibri jiduna dokan ban yo ye kino jing mentoi te ngakerpat ye kine ki nong mikhat jongi lada kidon kano ka jing snau ban pensngau yang ia assembly kamut lada kikin kerpat ban penteri kampura ia kanika right of person with disabilities act matrai ki baro ki bala produk ki beli keren showroom seneng kumut kila allong lut hapo ka jela Meghalaya katkum ka jingtip jongi hadu menta ba kanika ak kam petri kampura hakani ka jela Meghalaya tela da ka tri kampura kumut hakabidei bakayo kam jam ki scheme kino ki jimentoy te kamut kadiban yo na ha kadi hok ka jongi hade habangi pek ha binu jor hadu kani ka puar ka bamta kamlong satia kumta te kadau ko ba kamlong kumta kadau ba kalong ba kani ka akam patri kampura hapo ka jela tingi kerpat ye kini ginong thawan tu ba ban le ei lem na kumta jongi da ka ba keren lem hapo assembly ba ban penteri kampura ya kanika ak hapo ka jela bat ki ei baro kumbala kadau hakatuka kumbala kadau dau MLA Umroi te kumut ladap tholut hakanika ak tingi sukuman cibun namar ka jing penpau jo i te kan long ka jing sitia ya ka sarkar bakan le ei na kamenta jongi kibri ka jing duna had khornat hapo ka jela Meghalaya